Hello? Oi. Lum. Mano? Mano ne li? Mano phi? Le ak man mano man. Mdar number nga. Mano kan aja lut number. Nang ki le mano? Du ne. Ai nga shu phone ma donkam ïa pha don wei fan ba. Nga kwah kynduh bha, te ba ngam nud ba kynduh ïa pha markhmat. Te nga shu phone pha treh kren. Mano? Apa shim shu kren bad. Ni paralok nga ïa pha ba leit klas lang. Te dei duh ong. Klas 2 sur ta. Klas 2 ha. Shim kren ni paralok nga pha. Hello. Oi. Phi dei lum lang em? Ha. Dei nga shit skun hate ki video jong phi. Kumta sa. Khublei shibun ma. Oi, nga la subscribe la slem ha ka channel jong phi, nga shit skun ha ïa phi, dei phi ak kynthei lei ni jingskuin. Thank you, keep supporting. Oi, ngan support beit kein. Ki bun ha ki paralok kynthei jong nga ruh kiba dei fan jong phi em. Te nga kwah ba ngin ïa kynduh ruh te teng teng mo, nga kwah ban shon selfie te bad phi. Sa ong da lap. Long ngan ïoh number jong phi. Ha, long, balin long. Number ba phi leh WhatsApp em? Ha. Oh, nga la text te ïa phi hapoh Instagram ruh. Tang ba phim ju. Ha, tang ba phim ju reply te nga ong, ta ka daw nga ong noh ïa i ni paralok nga kein, nga ong to se pynkren noh te nga kwah palat ban kynduh ïa phi. Mat hynrei te online Instagram. Te sa follow back se ïa nga ma. Te ta nga follow back. Oi do. Ai. Don shna. Nga don shna sha Laitumkhrah. Ni ka la kwah kynduh palat tang nga shu phone shuwa, nga ong ïa pha, pham treh kynduh pha. Ha, sa kynduh pha, sa kynduh ta. Ai, mut ong kumne pan number phone ine. Nga ta ka dang nga shu phone ïa pha kata mut shu kylli ong long ne man ai phone number ne. Mar teng ïoh long kumta pha sia pha la ïa paw pha. Ai kyrteng kum phone number kumar pat long kumta thait ong ïoh pha sia kroi pat to thait. Ha, ha, lele ra pha ta ai. Mynlei ra. Happy birthday pha, sngi kha basuk. Kumno pha tip di skha le. Kynmaw re la batai tu sien tu le. Gai dak dak ta pha, thank you, khublei shibun ma. Ai, uni dos nga pha kwah ban kren ïa pha. Kren ban kren. Ai na. Oi. Ni kong dang ong. Di kong dang ah. Ni di nen tu ba tamang he dur. Hello, sim jong nga bro. Ai na. Oi, oi, oi. Uman pa, kamar mesir aksar man. Oh, uman. Oh, pa ka don ba uman. Kano don? Don shini ba Laitumkhrah. Ai mut ong ju ong snai pha kawei ba dei skha nga tip ong da sngi. Ka dei prank call pha nga dei RJ Zak na Red FM. RJ Zak. Ha. Tama. Mem ïoh pat mem ba phone jong tu kynthei shi kyrang kai. Nai kyndeh re. Khublei paralok bad nga RJ Zak ryngkat ha kane ka por bad i Man Bha. Hello mynsiem jong nga bro. Hello mynsiem jong nga bro. Nga ïeit ha phi bro. Ngwai mynsiem. Te hangne khublei shibun eh ïa RJ Zak ba prank ïa nga hangne. Te sngewbha baroh em. Ni paralok hangne ba khan ba handsome ha u ri u ra. Sngewbha like, share, subscribe ïa channel jong i RJ ruh bad kyrwat bad thur bad thar tymmen da phi ïeit shisha ïa u mynsiem lade. Sngewbha bad da follow ruh ïa nga ruh Instagram ïa RJ ruh kumjuh hi. Bad sa subscribe dang channel jong nga Man Bha Lang Mawkhiew, khublei shibun. Yes, i Bah Man Bha i don ka YouTube channel jong, ma la plie dukan ruh. Te ka YouTube channel jong i marwei ka dei ka Man Bha Mawkhiew, phi lah ban follow i hangto. Te phi i ruh i ha ka YouTube channel jong i Ontei Syiemlieh. Te i don ha Instagram, phi lah ban follow i mo. Ban ai ka jingkyrshan ka jong phi namar ba ngi bun bha ki samla kiba don sap. Te ngi donkam ka jingkyrshan markylliang. Te khublei shibun phi baroh ki paralok, 93.1 Red FM, it's rocking.